Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karwan lang. Kimar ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menta ka sngi anwanra o menteri ki kamkor bari ka India o Amit Shah ya ka Citizenship Amendment Bill 2000 khat khandai ha ka yeng dorbar Lok Sabha. Banjur o President Ramnath Kovind halor ka jingdon kam ban penyo ya ka jingbishar ka bahok Shabaro. Bat penlong ki bor badai pe ya ka khajna GST ya ka jingalang bantuat jingmut halor ka jing pentrekam ya ka rukam siu thamai ya ka GST na barok kinong ya dan benta ki banakal lengkari ki khubor ki babnya ya ka Citizenship Amendment Bill 2000 khat khandai ka badai ban wan ra ya ka jing penkala hapok ka ain Citizenship Amendment Act khat khandai spa san pusan an wan ra mantaka sni hayeng dorbar Lok Sabha lingba jongka Citizenship Amendment Bill 2000 khat khandai ka sarkar ka kwa ban penlong nong India ya ki jait bandriu ritpat ki bawan na Afghanistan Bangladesh bat Pakistan hakaba an penjensur ya ka kendon ban yo long nong song snong na ka khatwais nam shaka handus nam ya kanika an raw an wanra da menteri ki kamkor bari u Amit Shah hakaying dorbar Lok Sabha Hakawai pat kalyang ki pulet Assam ki lakarpat iki briu baro ban amnet iki khubor lamler bala pensapriang lembaga social media syapang ka Citizenship Amendment Act. Ha ukurwa lembaga Twitter ki pulet ki lakentu iki briu ban long ki bapikir bha namar dan katto kat ni ki briu ki bapersang ban pensapriang khubor lamler hakabe adai batkan ni ka ain bala terwa. Ki pulet ki lakarpat ru ya ki brio ban pentip marmar syaki ladaki yo ya ki bakum kini ki khubor lingba ka social media da ka bapha ya ki sha u WhatsApp number ubla ai harum khandai iwai lai ar hnriu khandai hinyo lai san u President Ramnath Kovind ula banjur halo ka jingdan kam ban penyo ya ka jing bishar ka bahok Shabaro Hakabakran hakajing yalang plie ya kayeng kabathamai jong kayeng bishar High Court ka Rajasthan ha Jodhpur hanen gasni u Kovind ulakentu ki bor ki bapet ya kajing bishar kat kum kaan bakinale ban ai biang por ya karai u President kari ula benrap ru halor ka jingdon kam ban penyo ya ki jing shakri hakikam ki biadai bat kaan klam da siodor AA na ka benta ki baduk da ka bapen pau ya ka jing sngokhya halor ka jing ramdor palat ban pendat iki kam haki yeng bishar u President ula ong baka jing pendan kam ya ka jing start bat ki kor ki bor ka jok ka pamenta kanyarap shibun haka ban penyo ya ka jing bishar ka bahok shakirio pat ba u Kovind ula ban rap shu baki hukum bala pelait da ki yeng bishar kidai ban long haki ktian snong baki brio ki la ban snothu Haka jok kapor menteri ki kam an ka sarkar pedeng u Ravi Shankar Prasad ule thu baka sarkar kalabu nyos pa sautali ki fast track court nakabenta ban bishar ki mukat duma ki bedai bat ki kam sniu ki bashir khai bat ki badan kam ya ka jing bishar ka bakar ki nalor kane kan sabu ru shen hadu 6000 chispa arhulai tali ki fast track court nakabenta ka pokso bat ban bishar ki mukat duma haka bedai bat ki kam bat bor Ka Christ School International Nongsder Umyam Ribhoy District kalapenlong ya ka North East Award Ceremony but annual day kam advance Christmas hakasngi satjan baladap hakaba I Dr. Didi Lapang ibalong unong ay jingmut bakongsan jong ka sarkar Meghalaya ilalong ukongsan Hakabakran hakani ka jingalang I Dr. Lapang ilero bat penpau ya ka jing smongu ya u Dr. Varghese namar ka jingyo I jingai jong u kabalapen urlong ya ki jing po asnio jong ki babon ki khana jong ka ni ka district ka jilla bat ka thain satai lammi ngi rukum jo ilaban rap ru bakalong ka badan kam ban hikai ki khana kat bakidang ret khana bangin yo ikiju ba ki badai hakalawai Hakani ka jingalang ladon ru ka jing sam ya ka khusnam North East Awards 8000 khat khandai shaki saungut ki belayo pediang ya kani ka khusnam namar ka jingno simnyang jongki hakilang ki bapher ki be dai bat ka roi ka par jongki brio ni ki jela jongki bat ka thain satai lami ngi rukum jo Reverend Dr. CP Anto ibalong u director ka Peace Channel Kohima ilayo pediang ya ka North East Award for Peace 8000 khat khandai ikong Silbi Pasa ibalong inong hikai inong rai bat nong thau jing rai na shalong ilayo pediang ya ka khusnam North East Award for Education but Youth Development Ujobang Modi na ka Arunachal Charity Home Pasighat Arunachal Pradesh ilayo ya ka North East Award for Social Work but Reverend Father Roland Kharkrang na SDB Shillong ilayo pediang ya ka North East Award for Tribal Literature Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor
Kibor bapet ya ka Central GST bat State GST kila penlong ya ka jingalang bantuat jingmut. Halor ka jing pentrai kam ya ka rukam siu bathamai ya ka GST na baro kinong ya dan benta ha ka GST ki bana kaleng kari ha ka snisa jan banadap. Ya ka rukam siu bathamai ya ka GST in pentrai kam na do ka shitarik uyayong arajar arpau. Bat ka jing fu jong ka ka program kalong ban pet bat sngap thu kat no kalong ka ba ni besuk ban siu ya ka GST ha ka ni ka rukam ka bathamai kenang bakan omdan kanu ka jing pentut ya ka khai ka pateng andalas dang ban pentrai kam ya ka. Joint Commissioner bapet ya ka GST ha Meghalaya Usuven Das Gupta ulihat hu bapalat 6,000 ngut kinong siu khajna kila poisha kan ka jingalang ha Meghalaya bakila airu ya bon ki jing ai jingmut khambon na ki jing pensngau bakini kinong yesem benta kila ai kilong halor ka jingkul mar ban pendap ya ki kod balabo ha kapor ba pendap ya ka invoice ba ka jing thot ki kor ki bor Haka Kapor, Assistant Commissioner bapet ka GST wa Animesh Tiwari, ulaong bakani ka rukam siu thamai ka GST, kanirap shibun hakaban kentiu ya ka yok kakpat jongkari. Ka Nazareth Hospital ka sedang ya ka jingrakhe ya ka lingko dap. Henry Posnam jongka ha Palau Hospital ha ka sisat jan baladap. Laseng ya ka Nazareth Hospital ha usnam khat khandai spa sanpo khandai, bakani ka hospital kalayo Kala ai ya ka jing shakri ka bakraw shakipat ba hakini kin recordali kisnam. Haka bakran haka ni ka jingalang kum ukong san iba AL Hek menteri katnat ka kwai ka khya ila ong bakani ka hospital kala syam bon ki jingakan do na do balaseng ya ka. Hendrai ka ba snow tanat pat kalong bakam jukta pan ai ki jing sumar shakinong pang ki bawan shaka. Haka Kapor i Dr. Amparin Lingdo i belong i MLA kani ka jaka ila ong bawat la kani ka hospital kala kando ya shibun ki jing hendrai dai kini ki jing ki bala sandur ya ka bakan long ka hospital ka bakham bha haka ni ka sni la samru ki khusnam shakhandai ngot ki nong trai ki bala ai ka jing shakri la ar pusan snem kanthi shakani ka hospital Ya buan teli ki rel ki bayat lingba ka Tinsukia Namrup Simaluguri hathan mikni jong kajala Assam lahap ban penkenria lenti lani pensange no namar bakawai ka rel ket market mata kala kani ka lenti ya rel henin ka step namar kata kadaw la penkenria lenti no iki katu ka ni ki kali rel lingba ka lenti rel ka bayat lingba ka Simaluguri Sipsagar town Dibrugarh bat ya katu ka ni teli pat lahap ban pensange no ka khubor ka thu balas dang ban pun khu ya kani karel ka bala kala khnang ban am thot ka le kawan bat ki he officer katna ki kamrel na Tinsukia kila lekmi ya ka jingya shakhmat ki kam ha kani ka jaka Ka sarkar Assam kalarai ban penjin suri ki kendon thep kam sarkar na kabenta kitu ki badan jingduna ki dikhat met jongki atu ka khubor sarkar Menteri Rangba ka Assam Usarbananda Sonowal uliakan do hakasi jan baladap iki nongket kam jong kitu ki seng ki bapet iki bri ki badan jingduna ki dikhat met bat ula kulare ki ba on penjin suri ki kendon thep kam na kabenta jongki hakitu ki kam sarkar ki baha haka grade 4 ya to shushu ka khubor Hakane ka jingalang lashim ya kani karai khnang ban kentiu ya ka bha kamyat jongki tu ki baduna haki dikhat met Ya kani karai lashim hadien baki nong mikmat jongki tu ki baduna dikhat met ki kerpat ya usunwal ban penjin sori ki kendon thep kam na kabenta jongki nalor kani Menteri Rangba ka Assam ula batharu ya katnat social welfare ban ai jingerap pisa na kabenta ka all Assam deaf and dumb sports meet ka ban salong hatespur bat ban shim mikilat ba kilenti ban kentiu ya ka jing pendan kam ya ka jing kren da ka bapen idak bat kat tu ngila poy sa kabakut jang ka khubor ka balawan chakri na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha ka por prabajing nya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ka banbot pat da ka khubor ha ka tin Pareng ha ka por prakhatsan minute kane ka dai ka All India Radio Shillong